ka jingpule na ka shithi baning kong Paulus bukhu cha ki Kristan ha korin kalanong ka bakndai ka khot khat henrio hadu khat khandai but arpho ar hadu arpho hinyo namar ladang ya lap ya ka gospel kamlong hanga ka jingsmo sarong namar ngam banse kordet ya nga ladang ngam ya lap ya ka gospel ladang ale ya ka ni da kamon smobha ngalayo la ka bainong lada klem mon smobha la pen kham ti kumju hanga kum ka kamram tika ei ka bainong junga kalong ka ni bahaba ya la ngashu ai e ya ka gospel klem da wa ya ki hok ba ka gospel ka ai hanga wala ngam don jingte bat no kala penlong shakri yarade habaro bandub yo kring bun kat bala bat ki batlon ngale kum ubatlon khnang bandub yo yaki batlon ala pen yede yalade na dong shadong ban ki briu baro khnang ban yo pen im la kumnu kato kaningot naki da shisha ngale kat kaba ngale na kabenda ko gospel da kabakirman banyo benta lem ha ki jinkir khu jongka phitep babaro kinong bare kiashim benta hagalimpung bare thong henry ka busket ka letang ha uwei ubriu kumta to mare khnang banjom ki ba yele ki kendia na bunjat ki ei kile kumne banyo ya kapang snyat sla kabatlorno henry ngite ya kapang snyat kabam jotshu ngambare kum ubriu ubamare lemu ngamyele kumba kurakai ya kale kabangale kalong bansen shar bat banlong kendrat yala kamen naba ngating yo haba ngayalap ya kiwei ngasha kentat yalade ktien jong utrai kasam prapusaw kan khot arhadu san bat khatwei wat kasim ying kathaw la ka ying bat kalentai la kaskum banbu yalaki khun hajan ki duwan jome ko try ki pat ko sim bat ko blei junga sukito ki bashong sa ha ka ying jome ban ya yaro yame suk ki briu ki bayo bor name ki ba angnut bandek pilgrim shazion haba ki yat lengba ka them terkhong ka kan sakla ka jaka poliu kandap da ki pung nau slap ningkong a try ki pat suk shisha uta ubriu uba shania hame ka gospel kat kum ulukas bukhut kelnong ka bahenriu ka dukhot lai bu khandai hadu sawhoa ujisu ulayathu haki sakane ka pharshi ummatla umla banyalam ya weipan ummatla lada ule baro armut kinhap hapo kharai omdan ubasha hikai ubakham kraw ban ya la unong hikai unyaringkat bat unong hikai lajong tang anda ula pentbet bha yalade malaysia pipen ya utngian haga khmat upara jumpi patphim salia ya ukhum haga khmat lajong kumno phinot ban ong hala upara shu ngan pen weng ye utngian naga khmat jumpi pen ban phim yu I ya ukhung haga khmat lajong iu uriu arsa weng ningkong ya ukhung naga khmat lajong nangta phin sala ban yu I bat ban weng ya utngian naga khmat upara jumpi ka gospel jong utrai